Ka accident ka ba issue kay hapadeng ka night super bat ka motorbike KTM Duke ka balawan ra ya ga jingplu ya ga bus. Naka kubor balayo lom jingtep kane ka laja ka surab ba NH6 ka ba hajan Nongpoh Civil Hospital hakapor shipeu arpeu menmit. Lingba kane ka jingja unong nya ka motorbike ulayap no. Ka motorbike ka don yo nomba ML not san Y line riu kandai pra bat ka night super ka don yo nomba AS not iway GC LIR pra pra ka balawan nagawati shishalong ka investigation ka pen ba ka motorbike ka wan wrong side hakapor ba ka tynrah ya ka met jong unong nya motorbike larano Nongpoh Civil Hospital panle ya ka postmortem. Bukan pangong tu yang kubil on.